Ba studing thaba bolong parlok bai soda tang jong we kanika banong snong angni tangkani bolong ru parlok the ba shim gani pula brio slapa shupai hi bat sngap predan hi rakat bangi kanika jialang no ba den ong nganum kren kani ka meeting panai ka kumle balong ikini girang ba kebedan nangi namar filayo sno mene la pinitho leng bau chairman upanya kanika jialang rengai kumle kerpang ye ki pai ba kebawan ban snap ye kanika jing penshai ga jingi hagani kasngi kabamanta ngamla krem de penpau ke jing smongu ka bakrau yu blai obla don rekat aga jing atlinti ke jingi nado bengela seng ya gani ka party mene abang khedang step ka beneng gedum ngai uther uslap pat paro kelai pha mesi chenga ba ngele kumno sesoyong abaslap ni long un sarang lade ka por bengelong jingalang idan ke jingai ka baskam moble unum eno on plelenti on khang sipor yo slap yemde ngi ban khnyum mabu slap wan be on supply tang ini por iba khndiat iba ngi don kam bani syam bathi ki parado ki parasnam ki parakher ki paramer ki jonga ki badon nagani ga snong soyong pat ka constituency baro koi ai khublai kerpang yi ki balawan wars ngoi ai ni khram pen bet jaga song namar ba ngim jupen bet shuki ka sabangilek dai nawar ka jing jam ga jau slap le se ngimlong ban penangkam lai lo ye kene kamadan ring ini sha shitom ngimdan kam ban khmi lenti ya ka phu ka phing ya ka jing pen khre ya ki jaka long jingalang ring in khmi lenti ya ka lawai ka ba phnai dam ta ki khon ki ti ke jonga ke jongphi kata ga dei ka bangi kom ke nongalam ni ko ban pen pau dai namar ka takada wala ringiwan kom ka party ngem kwa ban penpho ye kene ka jaga shong gi shuker tang bala ikop labiang namar ka thong ka jingi karang manon ra ya ka lawai ka basngai ka badan jingkerman nam da gilong din ki mandin gi mdei ban ye shong gi gitara ge ba pho ge ba phing lani ban penpho ban pulut phot ya ka pisa ka ba ki pada jingi ki rang sa aga jingdu ka jingkerdu bat ka hiran kanang ban nagasni shagasni ngai khublei ki pada jong ka soyong constituency kibala peni ke jing snowtho ke jongki hagabei bat ka jing jiet nong mi khma ngala rung hagane ka constituency shikitong ki kendong ki kenshok baro ngala lek ban pen snowtho i ki patba bat ki patba kila sha score kila ai ke jing jot abalawan ban yarap ban pen snowtho i ki patba hag election kibala dep Henry Snepok ngalaram no kita ki jingkershan ki ba ik ki jing ki patba yang aku munoilam kila kelalen ino namar bagalami ka jingong lein ngap siu mendrem kamde yang kari ki patba joga soyong ki bala shashkor ya ka jing penshai ka jingi banate bagla dondu ka jing thrang hanne soyong yo pra hagani election ke beladap kajing jot hagani election ke beladap kamde namar ki patba jonga soyong ki it ya kata party ndai ki patba jonga soyong ki it ya ka jatun rew kim ko baga NPP kan jot norgi snow tho baga don ke jingma lara ka sing NPP ke job kare ke mensim it jatun rew kadai ke mensir snow tho jo pada soyong kabakila penrem kejur ya kaseng ke besensyar ya bau praun rung hagane constituency kadai namar bapidon ya kata ke mensim ya ka jat menriu ala ringi don upra kana gade ngam ardatin mangila job na soyong ru denam dei ngam ardatin namar na tip ya ko perkhat singinong soyong kidon ya ko perkhat nang ta ka jat menriu wanam sro tho bakra bag election magane kade ke jingjiet party em kade ke jingjiet pan penram ya kata ka seng ka badan ke jingma yangi kom ka jat menriu kabla sinshar sam snam ngli plan plan yi ki kam bamsa ngli plan plan yi ki kam lebo ong ai khublei sei shisin ye phi ki patba nong song snong hang ni soyong constituency ka jingon ka jingi kade ka por ka long bet Andrung haga soyong constituency kum ka party bangin rung
ngin khot ngin wer iki paipa bakin pinya so bangi kum ka parti namar kata ka daw ngila bo ya kani ka jingalang kum kata ka jingalang penrung dukhot ka jingalang penrung dukhot ka bamot nado menta ka ski pen satep ba ka parti PPP keledon ye kita ki dukhot bakin nong gersyam ngini trailang rengkat nang ne syakmat man sandur ya gari ka ba ka jingi iba bright ibalong UML jangamula ila batai ya ka nongrem ila batai ya kata ka thong ka vision ka jingi jingai ka bamangi kum ki nongaram ila sandur ikwa bamabi upat ba aba bi peniso bat ka parti ka jingi kamdei ba bi peniso tang nama ngani ka constituency ngatip ha bangarung kidon tang ye ka jingi kanat ngikwa banwan ban sop ban spany bantai ya kasnong soyong ban pinitli hapeng ki patba bangilong ka way kasnong kabay it kabay itli bagata ka di manong ha ka constituency baro ka way teka politics ka ji kamday ka politics kaban penjot kaban penpra namar ka politics ka ji gade kabang isno thok bagari ka sandur ka joble ka politics ka ji kamday kabang inget badai mau brio sandur em kadai ka sandur ka jong ublay ula sandur bagan ban bata ka por kaban sinshar yaki it ki hima yaki raji ki shnong bat kum ta ter kata kadai ka themme ka tunrai ka sandur ka ublay ula bu bagan dan ka sinshar ka khada hadu menta mane ka hima khairim ka yang sakhi ba kata ka sinshar khadar kadai ka kam ka ublay ula bu rinti baula sandur kadam dan kanu ka jaj benriu kabanot ban kam try badai maki ki sandur ya ka sinshar ka khana ndai dei ublei ubala sandur dei namar ka tagadaw ka jaj benriu khasi katang bandan kita kisim kayma khairim kadang don ya ka niam ka rupam usim ulo uling do uban ya sat ka ublei uban pendap ya ka niam ka rupam upamrang sisin sisnam banango banaidem ban kerpat ban kerpon ban duai ban pirat akmat ublei nong bu nong thau ublei un kerkhu ya ka et ke hima un kerkhu ki khon ki hajar ya ki kti ki kam ki jongki bagan bet kan biang ka lingkha ka risai ka jingem ka bapo pai ka badana preng ka jing song sup man la ka snem ka ya ka ta ka le nem hang tai hapo ka hima khairim bana po smith kani ka kren shai ba ka pini shai ba pleng kum ga judgment riu ni da wat yo blei ni da snotu ba dei blei uba bu be ke paro kata ka in ka dei ka politics ka jongi kam dei ka to ka politics ka ba video snow bakian ba ka politics se ka ba jabo ka politics ka ba jakhlia Lela shanopi ban penkut ya kata ka politics kumbaong ubarden ula shuang lela shano haga politics te hap ya lang de ban sud ban angel kyo ngam junget ong set artli ki masih do ra jo ka sem dampra ka sem pom kumno kala ban long buk sud bu angel kini ya lang namar ki kwa ban penrung jubor ka cimot ka jeprat ka jo ki patpa bawat snap ya kita kijing pensyai baga politics kadai ka bukujem kadai ka bejaklia namar kata kadau lari gendo bebetu habis tolang ne gendo badu buat habis buat lang ne gendo bebetok habis tok lang ne gendo beberoi kawayar habis roi lang kata kadai kijing pensutu bakla ringyong em ka politics kijing kamdei kumta haga politics kijing ngemla ban tok ngemla ban syukur nata bangi kren hagi jingalang jalap election ngem pat jukren ban pentami patba ngem pat jukren ban tok patba namar hangi ka politics kamdai ka kam tok ka kam syukur ndai pilai premat kata snem ngatrai pilas nya ban ngap yaki nia jalap election oh syaitan ki candidate kibat clay kemau patba jit yang aku patba larang ajak ngan syakriya bi arfasau kenta
Kayeng ka jong akan play absaw kanta. O ngilay siyong shit pa community niyo siyo na absaw kanta. Nripingit, unong tiyaso, unong bahamso, unong som, unong satso. Ngaling sa kren biriyang ang ladadon ba kumuta da kan mau dongong. Ladaw job leiwa kanang akapor busong. Lakular de. Mi beken nakamerasum mabalawan umpat ba. Kailangan arsaw kanta. Kita kini penbit. Ngina kalian kecengin hikai jika didiat wat keren palat ya kabangila banle. Nginum kular palat ya kabangila banle. Ngile hikai kabangidai banle. Ngiru ngidai kibriu. Nginum la panong tang bangila dai kinomi khmat bangin kelab leno bangila pansu. Lelut ya kai baro kidon kikep kibawat kinongelam ngimla ngin keren tangi ke bangi dei ban naga tarau ngi song bangi sasdang ya ta clean politics lani ke jingala ban yo ya ke sinshar ka kharar ka bukhut ka babot babangi ngim dei shu ban thok yu pat ba ngin keren ya ke badai ban keren tipek hagi for election ngam dei ba ka kantho nrenga snow ka kamram jonga ban penshai yo pat ba dei nem dei nganum kantho tang ma hap penshai klik ni kisngi kum ka party hadian bangilai i bakaladon ke jingkta iki samla thepkam ki samla watkam lingba ka taga roster ngilai syong perkhat ba pleng ngin hap ban leye bakum ka party onda ngila syong ngila perkhat ngila snutho bakadon ke jinge ka bakta ya ki samla watkam ki jingi lingba ka taga roster system yang kaladai yang i ka party bangin hap ban bu ya ka ni ka map ha ka mat jingkular ka jingi lani ka manifesto lani ka taka election pledges bangi ong ka jingkular pat ba ha bangi election nilarai bangin bo ya ka jing penbet kemai ya ka taka bhat thungkam kum ka hoi ni ki mat jingkular ha ka ni ka election ka baladem la tara ka manifesto ka jingi lani ka taka election pledges ka jingi ngila kenthok padai ban penbet kemai ya ka reservation policy mdai tamangi Kiri-kiri kisang ru kia bu ban penbet thamai ndaladap collection pia snow kikiran ayu kita kiri kisang ngite ndaladap collection ila job tang sawut ngi klamong yu pat ba penjob ngi sawut kemil ti gai ngi klamong kumta ngi kramwat daw yu pat ba ngiong ngi aingo yu play bang ila job sawut ni aingo yu play ba sisenile ngila yo ega jing itho na election commission ni aingo yu play ba hagane ga jingile ga jingi ngila job ega kom perkhat ka ba bakala jingi patba ka ba ki patba babon hangi ki khasi haba ji nomi khmat ni sheyong leu ya ka party pe yo priu ndai ngila lek keleng-keleng yong MP kamlong kumta ubriu bat ka party kilong kum ki arliang ka pisa kapisa kan hapan bha baro arliang kamla ban bha tang siliang phimyo lek thiet jing thiet na dukan na yo na hat lada kapisa ka bha tang siliang kadei ban bha baro arliang kabamot ubriu de ban biang ka partu ru kadei ban biang ban hagani ka kinti ka basno tanat kalong sautali kini ki constituency kabangi job umpat pa ulok pek ura snowtho umpet show tangi ubriu no lopet ya ka party kumbala kren no ba bright mene dan sibun ba kipat ba hamoi kibampat itu yu ba bright wat hadu begeladap ban hadin begeladap jitru kemi tho dan gilong kemi kibuan ban khuble yanga hadin bangala job bat jarang khat agat ski emle jong molai ba bright di dan ringkat ban ngai dengan syah senda jonga kita kilong kemi kilawan na mulai na maruk i bayangan mangangari na mulai awani tho khana ra jing kemen bangila job o ga jing kemen ba job o ba arden jing kemen ba job ka BPP na mulai kalong ka basngo shirkai kata ka jing kemen gisgi kelai bunya kelai heknya song shit ak ta ka jaga bangadon ndrenga pet kim te puniu de emily jongki kim te sarukom kran jongki ka batai shai ba kim te andala de patu kane por ngong ne kin family jong phei o de ma phei se la de penjob dang ong de ma phei
Kani kade ke jing snow tho. Kajing shani anamar balai kila I the voice of the people party. Bagada ni ke nongrim badi kita mat rukam perkat kabashai baga jing I jing ai kumla batai mene the bak prai. Kata kade ke jing job kaji. Nang tanya job di ke por pisa. Ngene job di ke por pisa. Kidan kinong try jogiwe ki party hamauring kideng constituency in the last election kyong saya shim ye ka pisa ka vote kami athap kata kade kaba kila knyum kita ki nogalam jong kita ki party aba kaya nut pisa kaya shim ka vote kami athap ong segi plong kami ong ngim jus ngo e war den wat jus ngo ye wo namar ngong ki pat ba balengin snobi Bashim bisa hanangi snobit. Snobit ya kalawai ki kon ki ktigen. Yo nga bakalama yak kalawai ki kon ki kti temlong. Hanangi syai snow hop buka jat meriu mo. Snow pop la shim bisa no furiu. Ni dam tep la so pop. Haba ka bashim bisa la ni lupa ka pop. Haba pitep pipin skam ka pop long. Ka bashim bisa la ni lupa ka pop. Haba pitep pipin skam ka pop. Ladang na to soyong jongpi. Don wi free ukot yu khna samla. Wangai shimli kani san pojar khili bom yu taili. Tau samla ushim ya kata ka san pojar ulik bom yu tau wi free. Ula pen skam ya ka kap pen ya ka kam ya ka pop pen ya free. Hendai la dole shim ya kata ka pisa san pojar dole ya kawan ka jing perkhat kum no chuli bom yu free kam dau ngalek no la kalin ti la lait na kata ka kam pop pen ya free. Kadau ngide belum kipat pak ke besar. Habai pisah kelempan chuang kublai shibun kalabiang. Kublai shibun mereka kaput TM nama la dengi pakala kata kadi ki jinglek kadi. But then nomor kata kadau ngile job haga election sawut family ya kapur pisah. Ngatrai pitep anong krem wei ba wan banile. Ubawan menyokong menong keramuni uhespa. Ubam salia show ban pelut kanuru. Tang ma wong ade ban job baik. Mereka kabaja. Kau penting suatu speaking dia. Uluan banjit bandikun menong kerem constituency. Mereka ada snow sorong. Bangami kemat ia ada nong kerem constituency. Deling baga nong kerem constituency. Kabalalong ke nong muna. Kabalalong ke jihikai. Ya kipai tak kelengkari. Kumno banjir nami kemak. Kumno banjir nami kemak. Bat kumno banjir iki kita gendong alam. Hanong kram konstituensi na do arajar pra. Kipai ba kilapan pau. Ya kacing start ka jongki. Andalajan ke for election. Kinong tua pisah ke babun. Upai ba wong are kumno mo. Penmani yi kemya kemasai ke belang. Kat bawah wan ai phang. Hiro bambek tempat demi sesiam lacong. Bak ngelajok sisa. Ha ke arajar prada ke jing start ke jauh pat pak. Ngelajok arajar kat lai. Ngelat snibok lesi larangi perkat kumu priu. Ngelarem do nrei kamdei ke jing snibok. Kamdei ke jing bakala ke jing peniak ke jauh blei. Pengeria yang asan snem. Bahkan mi pat ke ni ke seng ke batmai ke badan ke nongrim ke baskem. Bat minta kum ke parti, irang kawai ke jimut, kawai ke jing perkat. Bat cusu, haga jingai linti ke jingi, ngila keren ya kini, haga kawai ke jingalang pait ba hang tei, hapo sorang kam. Nong bahadien jong Islam arfulai, election arfulai. The voice of the people party, kan sab kini no, ya ke jaga jong iseng rilum, hang ne ke jaga, hang ne ke jelai ke jingi. Bat kata kalaja. Upai tak mentakan sabalai uang dari satang the voice of the people party ka seng rilum ka bapaka ka pangilaban syania. Kay gaji affair pedeng the voice of the people party bat kiwe pat kiseng. Balai bubar dan numtre banlet seng bani so seng bat kiseng rithor leni ke national party. Kamdai bamdan bawat yenga. Ladan shibun ki persyang. Bangan pinya so no bakini kiseng rem. Ngala jukren na do mencuang ngan pinya so bat kini kiseng rithor namar ngatip badai tang kiseng treri kiseng rilum kabalaban pinyo
yangi utrai manuk utrai jaka ya ka hok kabangide ni ulai pilot kala ga cingem ban ngai hang ni kadang don katakan nongrim bangan lek nei snowsi kam shimlong kumangai community bat ngalarem no sansnem bangide perkhat thamai ban penkha ya ka voice of the people party pej mendapi kiseng hagani ka election ka bade kile kulor ya kata reservation policy bade ban penbek thamai kile bo ya kata hagamat jingkular ka jengki bade election ko ate ko ban pen thamai tang ba keren kelan pat ni tha ba ko ong be ba ko kabas no si kalong ba andala dat ban ya khi mangi anda ka sarkar ka pendema ka por jol pat ba sedang wadau ya the voice of the people party hana kita kiseng kiong ngimtip kay ke jingkwa jo the voice of the people party the voice of the people party hana kampat ai jingmut ya ka sarkar hagabide pag reservation policy Palay kimi kini kijingkan tho namar balap ting palat kat syabapai lasu sawa betang upra kat syabayat upanda menda wong bet ngikwa pra hangni so yong ru kumbaga pau tikala desha ka jingkwa pra ma isupun bana kat ni phia poi kapni bagala don ka jingkwa pra menda keleng-keleng namar kata kadau don kam ban le kumno ban the pujana ban katat no ya ka jimot ka jimperkhat jo pat ba nagani ka jingkwa pra ban penarta tien no ya ka jingmot jimperkhat la kumbangi ngem su tho kum ka voice of the people party ngi ngalayi baga bha thong kam kalong ka bakala kalong ka bano silang hapeng ar kini ki jat benriu ngi kajing perkhat kajing kalong ya utrai muluk utrai jaka kabamu khasi baru garo ubadan nagane ke jela ngi keren ya kataga hok kabangide benyo ka prapo naga sispa ka bha thong kam kabare ban mang yangi utrai muluk utrai jaka kajing kwa kajing kalong ban penbek kanno ugaro unyo bat kanno mengikipat kasing inyo nagataka prapo ban ngi bakat kom ka bha thong kam kam ya hak namara ai markat jo yangi bat ki para garu haba kajing don pa ngi kambun mangi ban yaki namar kata rang yong don kam ban penbek thamai ya kane ka reservation policy ngilaki bandai tambang ki bandawa pendek thamai ngila ai jing modlu ya ka sarkar khnang bagan long ka policy ka babet ka babiang ka pinayo banya pai sani thau da ka expert committee bo digri ustad ki reshampang ka bapin penwandur ya kata ngila peniru kidak disin bagade ban long kat kum ka jing don pat kimi ya kata ka jing ai jimut atau kata kam de ka proposal ka jing ai jimut ka jing kalong ka baskosi kidon kiseng ginawram juga kiseng san perthai kiba pentau ikum baki kwa hendai ka surkren ka jungki kalong persya ya kata ka jing dawa ka jungi kibong penban nilayo pun mangi kikam sorkang banya kipat garu kata ka jingkren ka pausai baki kihun Osama jungi ubawat kam onum yo kam show agni ki artho ke life house nam ngiru ngemong bakim yo pun hendre haba kita ki para karu kimlahi ban pendap ya ka bha junki namar bakim dan kibri ki babet ki babyang ki basta yanu ngin keno atong ngin keno yu khna khasi jungi ubaga sarkar hi kala thung dagalinti ka badai phioi yang ni kidam ki seng sang perthai hana menta daladap collection onda kila kulari upat ba baladengi job mangi agane ka kinti ladengi don naga sarkar ngin sa penbek khamai ya reservation policy lani ka bha thungkam kila dep kulari upat ba aga for election daladep election kila don naga sarkar ki kram kran ye ruem bat mentan naga sarkar kala menjur khana bakila simkhia la ai chi kai kita ki emli joga taka parti dau tau nong sai ai ka ba pen pau ba ka por ba ki kular yu pai ba kim tip ka ei kata ka ba ki kular yu pai ba kim tip
Ya ka ai ka bagi keluar yo paipa. Andang habi kai yaki. Anda ladap yaki ka voice of the people party. Anda ka sarkar ka ladap ban menjur ban penbet dang hapan ikai kata kiwan na ka for election ban ong yaki bangin penbet ya ka reservation policy. Katakan dia kam syukur. Denan dena. Kumno menta kinutan po haga manifesto ka jongki banang bangin penbet mai ya ka reservation policy ban ladap ka election padang hapan ikai ya kata ka jingkular ka jugi kamut kili kular thot yo pada yo bakim tip ya lidi kai ka bagi keren atau kam dayangi bangin pensai pada kinangan bagi bakum no pikwa banle jele thma bunong alam bakum no ubala alam mi phi pada na tha sai sulai ya ini le jer thma satai dapat sebadan thma udang kuli kum no phi beli kai le na kunta ngem kwa namar kata kadau banang bangim tip ya kai ke bangi kular kai ke bangi bo ka mat jing kular ngi tip kum no ban ya ngi tip kum no ban le na kata dau ka parti kala rai bangin plong kita ke jing sha thangan ka bangan let ban sha thangan ban ngala ken da ka basai ngan mi na ka to jaga hadu baka sarkar kan da pendem phimut laga pani bam su thum ting ayak man ka ban ai ka sarkar Lengitip baga sarkar kan hapan pendam namar ka don kalinti ka jiki kalong ka basyong nongrim ko ki pai babi de namar ka daw ka por ka dengi kum ka chet benriu banginam sha penbi chu nginam sha pen thame chu bat na liang jungi ngem kwa ban le e gono ka ban pen thame namar hangi hi ka jingya linti kam dei tang kum ki briu ngia linti da ka bangia sa to blei ngi toy phimot ngin jet nginot ban le kai bu blei ya phi ngi la ban thok yo blei ngin la ban thok ngi toy ma toy ngi baro kum ka party ngi toy ha ka por ngi pen kre election ngi toy ba mo ngong kum do ngong atrai ngantip kanawat na ngi ki emily kibanjok nagani ka party ka jingi ndai tanggawi ka bangatet kalong baga chat benriu kadon kam bamen bo ya ka BPP haga chaka haga binta kabanong ka jing syan ka jing mentoy ka jing kerku ya ka chat benriu o kan long ru ka buram me ubelay banga syakri kata ka jing doy ka jingi debt collection ni job tang saungut ni klemong ubelay kwam sngap jing doy jingi ya ngo yo ubelay bangila job saungut baka ba kampa kalong saungut ni job kat shabalay ti paita amanda gawani shngan pi ba arden mala job ka voice of the people party saungut kumnon skanya badan tang saungut ma ublay ubso aga donut jong ka jatman riu bakin sngoto bagila sngo shngan mata namar bagila job kita ki Emily jong ka voice of the people party minshwa gini kiseng rithor kiseng he ke bangi jong lagalon the congress lagalon the BJP lagalon ke NPP ki kren ben ni kiseng rulum pia kren se kiseng rulum ki bakot tanga khana para hana kala banlong iki we indre em ke BPP TM ya ke voice of the people party menta laptop hakeng kari India Dedi bagi yang persya ya ke jingkran Hindi jungulap tip kari India berok kawai bepleng mendai tang mengi bersya ya ke jingkran Hindi ya ke jingthu jong ke sarkar BJP ban penlong no ya ke ketin Hindi kau ke ketin thok ke ketin tar lani ban penlong ya kari ke India ke ban keren no tang da ke ketin Hindi pleng don no bakham no baningi ngite ngila supersya kini le ki dokter hat sendana khmat jong tu gubernur kani ka buram ya ka chat menriu ila ya ka buram jong ka chat menriu kalau wan biang katakan nam jong ka chat menriu khasi ka jingi pada din jong ka jing sha thangan kila i shu ya ka jing scam jumut ka jong ki nangalam jong ka voice of the people party kampat judon ka jeki ka bakum kani ka bangila dap menegani ka jeki ka ba jai
upat ba digilak upoi kendai sngi kendai mir upat ba une be tegi pau haja ba digilak kiwana ki arsi lai sngi kandon jing pen kumar ka jeki ka bagi kme ki kpa ki wanra iki konret ki jongki shaga jeki la judon kum kata mensuata senia ki ta habi haying ami jukulmar dainam daina mentaya sei lagi kon ni wanra shaga jaga jeki kai kene kiwan kibri kibaduna khotmet lesi kaktien kaba korma kiba duna kakjab banya kiba duna kakmat bani kiba khro ki kiu shakatega jaka je ki bai kin iang ni kadon kaba phla ban kaba penhon yang kinolam kalau baling ba ka jingi ki jaga voice of the people party kawan ra ya ka dor ka dar ka itna hangi kum ka jat menriu bakata kalau ka jingi renti ka jingi teli kiu ki pai ba na them ribhoi hier ki pai ba nangi na po giant hills kiu ki pai ba mawar wan keleng bari poilang hakate ka jaga bar hang te i ka jingi teli jong ka jat menriu oh ki ba jukuno banong baga jat ber khasi kamla ban ya teli kilot pakla ong isgo ban ai ngo yo play na ngim junget ya kata ka kentin ba ling ba ka voice of the people party sai shi sin ngini i ya ka jinga teli ka jungi kum ka jat menriu ba doi pat ka ba pin snow hon yang i kalong ba kom ka jat menriu ngi pai show play kadai ka jaga i ki kalalong ka jaga tuai yak jong ka jat menriu mdan kan hon balang show ha ka te ka jaga yaki nado ki senra kiwan ban aingo aidem ban tuai nantangan ni ka jingle kom ka jat benriu kan neken ka bangi dot kam henry ka politics ka babon jong ki weide ban pinia shrut apre kurstan bo bamlong kurstan ban pinia shrut apre ko thlek bo presbyterian ban pinia shrut apre ki keron balang namar ban yo ban sinchar jem Raymenta ka voice of the people party kan lum ya ka chat menriu ngine buram ya ka jinget jang kibri shimet nginam penlong ka thma rei ngine teli ka wai kong ka chat ka ta ka thong ka bangi ngi ko ba de namar ka tara ko ki pai babi ngi ko ba phin tip shai ya ka jinga pher jo ka voice of the people party bat kita ki wai ki seng people ki seng rithor Kimnot ban Krenshai ya reception policy nomor khap perkhat ki wei pat ki jat menriu ringi kumulong ba bright mene kan nongrem ga ji kalong ka sensar ka khanar ka bakhoj ka bahar kalong banye ta ya ka hok long try ka jingi try muluk try jaka ngene me pen bat no ya kani ban pen scam me ka hok long try lagalong ka khndo ka siap lagalong ki marpo khndo lagalong ya ki ki jinglong ki bakarpang ka ji kan yada dena mar kata nang ila po ya kawai ka mak ha ka manifesto ka jingi ban pinyo banginya kon ban dona ka sarkar India bat kata ka artikel ka lai spa nyo pui ka artikel lai spa nyo pui ka lalong kasti jong kinaga bat kimizo lai spa nyo pui a jong kinaga lai spa nyo pui ji jong kimizo kata ka artikel ni ka kendon an ka Krenshai bagi anjo ka sarkar India kimla bantrai kam hanagalan bat amizram hawidei baka imlang ka salang ka jongki hawidei baka bishar ka khadar ka kum ka tamrai ka jiki hawidei baka jinglong trai ka khndo ka siap bat ya kimar po khndo bat ya ka jingdon jingem ka bau blei lo kerku ya kini ki artli ki jela u blei lo kerku ya ka ri ka bai ka jongi ka khndo ka basai so Kemarin kebetingan, kilum kiwa, diksha, kikrem, kikro, kimarpo kendo, kibabon. Balai bekian juga sarkar India, kiwan bantu kelar ini. Ka sarkar India kalau penbara hadu arsian bala pli, ya ka kamti doyong. Hato la pli shisha, hato ngelayo shisha banti doyong. Netang sawut agak jela. Dan tang sangut se kinong tido yang hak jelam Meghalaya kata kiko pelapli balada pilapet ya ka jingpen bana ka jongki dei kita kala yo ya ka mining lease na ka sarkar India kan nilai kala nang pensisha bepleng ka dei ka sarkar India ta ka balalong try ya ki marpo khndo hak ne ka jela ka jongi kai kin ko
Ukasi, ubashim bakakam sikar, kakam bemra ketika kolsor, mentah Yoshu, kalau don kaan ke bakang, don benur pensiap merak mentah, unaga haduk mentah udang bam dok merak. Namar kamlah ketikaan napo Delhi Bankang. Kidon katakaan, Tete namar kata ngi snokia ya ka hok long try. Ngi ngem kwa ban bo tagi jingkang. Haga jaga ga jingkang ikwa ban wan ra daga jinghikai. Ndai kini ki sarkar ayu kilale kang pomding, kang ti doyong, kang tachap, kang ti mau, kang kat kabadon. Kang bemra. Laradai bagala yo ya ka sarkar ka stat kabadon ka jingit kli haga jaga ka jingkang kan bo da ka jikai hikai kum no bati doyong hikai kum no bati mau hikai kum no ban khachiap hikai kum no ban pomding bala da bagala na ka jikai sapin shitom da dai ndem tala shukang salansar baro katas nem la kang pomding har no jengam kilom kiwa ga jungi pamdan ka jikai kang doyong hang no ta ka sange ka ta ka ti doyong ubaret tiu sha kang high level tu kit kat pamon. Daya jikali joki high level pulit upai dadin. Daga tebang upai. Daya jikali beri atau buyalap. Buikem yobat. Kikwa kasensyar kau kumno. Namar ka daga daw. Kapor kala daingi kup kipat ba. Bangin snowto, bangin yang renti kawai. Kamdan syok da kawai kapor. Kanami show da koi pagkalat ban khau thmai ya kari baga jan riu kadang ni ka khat ka bo play ulale phla phile i ka sangti ka jo play ularan ringkat aga jingya lenti ka jingi o don bon ke bakhen troin haga por bingiwa candidate managani tang arpho hurung gimyo namar kibun ki penran khmut lek long sunupi ni lek election klem pisa ani silik terkong kembang Pak Ardente kasyaru kaliru kabab lalong dalam mentapat bayarkan tiket 4 rupiah sotau semuanya lain benar mencuak yang kamlong kani kelinti mentapat sang dah kani kelinti kiong Ngau temat bak UI dan rei ngi kum ka parti ngi hak pada pek bha nginda bishar bha yo piwan tang ban sujok tengem kwa dainam tarau pada rengkat bani kinangalam ngin hak pada yano bangin ben shet iki kam bangin ikip yo pat ba ngis ngau temat ngis ngau kemen haba ki pai ba ki pai bangis ngau temat babon ki bakwa Banilai election naga party BPP. Tangba ngin hak pandas ngap nagano kadau. Namadon ki ba menta. Te banilai election menta ladadang be kaler pra komunite mlong re. Oh la banlut ta kapisa pai ba kai bambek kabut TM. Oh bon ki batik. Dan ko ono yo tiket naga BPP te kam duna jinglut pisa. Oh kum kata harung impua ba fin banilai nangi. Lemda pisngo to ya ka dor bagi kamram ka jo syakri nam tagi pai ba ngi mong bagane ka de ka kardan haga ka step ka bangang le kai step ngai kendu iwi nong kersani bela khamno karta sya ka ka jaga ka bangalit mari step malaga step ngala kreni im itu yang dang step impoi perkhat bangandon sya ka jaga ngadang kilamet ngopilation no impet yang ngoble sim kemau na dalam peong apa ne ngopiles no ngomoli sim dawai pe ngopia da kecap ma dunia wat cuya bet song thai hatiang song thai no sipang yo hoken ba namar kala jingai ko malai kilometer siteng nado nala no krem sharu sabukut jong no krem te dara ya kren banga ko tani ba philong kum no phi khlan yang ba to mo ba ni play kur khu ye pe don ba phenong hai phin bit biang ngong Wat ong dan bok panganong he long ha ngan bet ngan biang ong dan bok pumlen ay ka start pangila ba sekri kambay hey kata kani kani kanong rem ka jungi kanday pangilong he ngan long ha ngin bet ngin biang ele di em ba un ay ka start
pangila panay kalaway ka basyan ya kari pagajat riu onga snotna bagi emily joga Voice of the People Party kiyat aga takadong rim joga party ma babrai bahibing ba adel ba yemdai ki bri ki bakwa ya kata ka board kalong ka snow si agni ki sngi ba ki bri ki bapat ba ula kentat ula pendram mag election kidangan sa senong daga jirwan kidang dan kita ki pulit pahara kidang yo tulop naga sorka hatong in susha nging yang iladap dia kani kajingele reservation policy ngendang pek kumno kanyat ngin bodin ngin pek ngor ngenem sya ban bakala on hadin kattu kane por on daga ni kajing pen kre kalayat ngine ki sakawai pat kajing ki kajeki ka baar kajing meta kalong ya ka bamsat pat ya ka bamdu kandai taga bamsat kabadan naga jelaji kaladan saka bamdu maranat ya ka kamera tei jong deputy chief minister maranat ki kamera tei jong minister pi meta kanu trapon reulak ye tang ban sumaramat mundur mafi tang ban sumaramat ya ka kamera trapon reulak kani kamdai gay gade jing bamdu kumno thong Sherman ni kebala rem election kidan kita ki kategori A+, A ki B ki C, A+ kamot ki yo ya kajing mentoy kumbayo chief minister, A ki yo kumbayo ki cabinet minister lara mangi upat bangi sloto bangani gade tang kajing penserwakai ya ka pisau pat ba ngiem dai ban sha dan lele ruem habang election PHC ngilat CAC tangga daim dan tangga drep dan unai kai umyo tuwa pagapor kabadai ki home guard ki matrais tam na men step hadu janmit post app chatim sigi brio saubnai sanbanai ki myo tulo kini kin chupame kini kin chupam jam bakaram dari tang bajok nong ya ong kumno mau ya datang sarkar ya pak takam Sherman nginum dari persyatan sebab garam yo kabu segini ki IAS officer wanra sekita ki buj bantung konsultan bantung nong ai buj nong ai jingmut ya ka sarkar malaga department don ki konsultan namar ki bagani gari ka sarkar bamdu kiru kia bamdu lang wanra segalok nasional tang bacu pensiat atai ulok yo silak siteng kum kitrai meluk kitrai juga nihon kami ngitrot kemau keding banyo bambha kalau kebaik unang rap udan laga jong kajinge unang ikai school umat jinge unang kai umat jinge amla banyarap iki namar beli bakerdo pisah kiong kat babanya thongkam Sherman bantung konsultan namang takata kadai kaba kajeki kaba ar kabangin penkre mangne syakmat ngin suap tang katu ane por anda ka wandur bha kata expert committee ngin sawan sigi pai ba manong penkre bangin ya kon pada ban wanglot kiki ki Sherman kebala suthong klem nongrem wanglot kiki ki konsultan kebala suthong klem nongrem la ban bo lesi utau Sherman katu kan ngot na kita ki Emily jom kata ki badan nakaliang sarkar ngem sngoye lari kitre ya kakam la bantung konsultan IWR lai sao la dadan kam mde degi powot mde ba pinona lut ki lok ki tengah di jongpi menom yo sho ka bom gane gala kat badang sensar ka MDA yang ini ra ki tengah juki namar tang bat pensiat atai ngi ulok ru silak siteng yo de namar ta ko ki pai ba ngadong pi ngenom dei sho ban syajet ka Voice of the People Party kan yang persyai ka bamsa kum ginam juga Voice of the People Party ngenam tre aban bamsak tang mangenam syai kiwero bagin bam ya ka hok ka jo pat ba daga jeki daga jingkasan jo pat ba daga jingai ka jo pat ba ya ka ketika mon ka ketika diang ngin thau thamai ya ka negeri ka jeng ngasai ong hagi babun ladangin jindra yo la tang sipo bat khatsan snam ban sinsyar ya ka tre ka jengi
kejelang bekale akan dekat top state hapo rin India. Nama beliau kerkuti yang ngeri kejingi haduk kata-kata. Don kantong ban trehok, don kantong ban lumban lang, don kantong ban nang ban pentelun. Yang kam baru ngenom don kam bangin khuswai kejingim. Larang ipang ngile cigi jaga sumar, ngiyo kejing sumar ke pebyak hagador ke batap. Hendrai menta, menagani ngakli jingkali apo assembly. Ngila palak sanpos nem kum kejela. Tang uwe neurologist rungim dan kum kejela. U doktor bapet jaga kli. Nakatarau ding shitam, ladi giran kejing tengko ke kli accident. Bonsin dale apo civil ki phale chikini ki private hospital. Jayo balik cik private hospital. Sito uti asal pay kebel sanreulah. Nang dia hap leken na yeng kini kinau mi kmat. Hap te merau ya lidi. Hap simram, hap bo benda, hap keladuk. Ngem kwa ko kipat ba. Bakan yai lom kumta. Dai nomor kata dah ladu pat ba usyanya yang i. Ngin le ya ka ai ke bangedi banle. Tamai kini ke bala bansat ya gari gaji ngenum supelat kum tu. Kena pansil ya ka ai ke bal kila penjot bat pengam ya gari gaji. Long long ni kemat san senem. Ladon yeng hasor. Long long ni kemat san senem. Ban long long ni kemat dang songwai. Mas long long ni kemat ladon yeng lejong. Upat baru uyaro penban. Ni ubah badan bok mentalo yok yang bahe pasar. Yali dia pat nang duk nang krong. Well done all the way. Namar kadara ngila dei ban sngo thu shai. Ngile ban no tan kli jingli nang no pio yakat kani ke ye. Namar di ma phi ubathung bakin syakri phi. All the way. Tulot kabau di ben yo ai kan le shu. Ngate nga siong ikipat pa. Katulot ka juga kadai ka juga wat community banganai phi. Nama kani ka painong bangan pasai ki khon. Ngamdan kam kontrak, ngamdan kam supply. Ngaim da na katulot, na katulot ka juga nganmai. Na ka hot ka jo phi ka ba phi dei ben yo. Phenam duna wat tang si tengkaro phinyo ya ka hot ka jo phi kom ka kon. Amdei tangga tangan on raru kilat sing mentoy ki bapon. Nagam da jo phi ki pat pa. Ngampat don na sarkar sisienru de shibun ki bagi yaksa jaga constituency dai nomor ta ko ki pat ba ka voice of the people party ka kersiu mentai ka judgment riu bagi don kam bandam ka jing sutu kelak no ya ka jing mento shimet ki bama ban kershan ya ka voice of the people party dai stang kitu ki bala syate mrau haga jimut ka jing perkha ki bala syate mrau ani kapiang pelak ka voice of the people party undan party syuk dak moy tang ba ngapa tang sakut ka bil te ladang alek BPP ngeladu no ka bil ngadang kwa kumta larang idang perkat kumta ngenom la banlaj naki jingsha te mrau nawata lau naki tagi jingsha te mrau boro long gi balai lut bangin mi nang ne syakmat bangin snok tilang baka voice of the people party balon ra ka jingkala Om nam tangan ka pateng ka jingi nre nam ta ka saupo ka sanpo snem ka banwan o kalong go snosi bang apek ya gari ka jingi ngalet jakini ki sri siki jaka border siki jaka kampun bani i ka jingi ka jingi parado ki paras nam ka jingi kata ka sarkar MD ringkat bagi dagi nomik mat ki jingi ni ki seng rulum kila ko bag MD 1 kalala ban pendek ya ki jaka kampun pendek you kay jing pendek mentangang ay uksay wul hau kun jung au beningkong ang hay lau li niu sok perdat lau si pangum lau ay no ka parang sim perlawa pi kata ka para ka sim khatsi ka khap tebut kong khe to labet kong kata ka jing pendek kong kata ka jing lau sok perdat menta visualet di jaga jing sa bordar pinagari ka jing pendek Kido kisnap jungi kibatang di DC office hapo iska sales kimte bahaban wan menta khamakha klalong kinong jong asam kamle ka basok bo ki patabi jonga hatong ngidang ma pi ki bakom gini kinong sinshar kanao ka sinshar ka khada kadai ka sanjur ka jong play ko ma ong mane
Ubreu boy ke sinshar khadar, ukwa bagan long ke sinshar ka khadar ka babek ka babiang. Ki khasi ngala batai mene kumno ki sandur, kedadon ke niam ka rukom. Bakum ki padru ngai Kristan, wanum sgotho bakla, banong baka politics kare ka basliu. Nawa ba sikatati na kham smat ngai senglite. Ni what dia thuk khana politics ai sini ni bang so thai. So kumbaga ni ka pap. Ndaya to ngila puli mo ika Bible. Ngila puli mo na do Genesis adu jing pantau. Ayo ngila plato agak tim ke job lain. Namar ublay ukwa baga sinshar khadar ka di balong ka bapeng. Ka bahok. Namar kata fin puli ka kitab Exodus, fin puli ka kitab Deuteronomy, fin puli ka shithi ka job Paul, siki Kolosai, fin puli ka shithi ka job Paul, siki Timothy fin lap hang to laya ka taj. Syapang ka sinshar ka khadar. Ublay lengbao Moses umahami kinong sinshar jogi khol Israel. Lechni salaki yeng kisam ki jogi puli ke kitab Deuteronomy ka bakhan rew kal nong khat khandai arpo ko khot ka ong kumno. Ublay lengbao Moses umaham yikinong sinshar jogi khol Israel. O me pen kan reng ka jing bishap. Henry kini kisning i bagadan ka jing kan reng ka bashar kai hakinong sinshar ka ji. O wa nyaw silang khamat. Habon bodok men pinyang sabar habon ruspa men purung kamra padeng. Ublay umpa ay kabakum kata. Walawan yaw sila ang kamat. Haparang mabig umastad, umadok magpagkardo, umaruspa, kada ibalong kumjo, kumunong sinsyar. Walawan bamsap. Nabaga ba bamsap, kapin manglano yung kamat, sige basta, magkapin kalador, yung kaktiin, sige bahok, tangya kahok, magkahok man syakri. Ngiikan yung kitamata. Hawa kita ginong sinsyar, sige ba bamsap, kimakla, ki kamat, ki jongki. Ki kina, samla, ki mare, kampulit. Hapor mo yo ubabot na din jang aban yang awan marena kama. Kata kata ke juman lah. Kenapa kita ublay umkwa ika bakum kata ka sinshar ka kana. Bak wat num srutu bakla. Banong baga sinshar ka kana kada ka sanjur ka jong ubriu de kada ka jong play. Upol pen ka mawingi aga shithi shakti Kolosai. Wong ha. Dene mas tagaw yanu pikwa banlong kin dong elap ke jong. Yanu pikwa walau kinong sinshar ke joki kasyong happy upat ba pat pidai balong ki pat ba ki bastat pidai balong ki pat ba ki basyan penkot no ya kene ke jingong sida ke joki namar ba phi sida tala phisha thok ka prover tomro hau ba sida anai ke jingsyan doi malagasngi bau blay onai phi ya kata kamen sim ke jimot chukhat ka bastat ka basyan ki Kristan pun kiero yo beriu ba pisa por election kiau niu ba bah nama ku ai pisa kim tip ka pisa ka ba kumno pinero yo beriu to bu ai pisa don le ki ba pinya sriem no wan ai ki beduk uni talalong kumu bele na yo atau ngitip ka pisa ka ba kumno nang no kan ka pisa ihap panlong namar kata kipat ba kibasya ihap panlong kipat ba kibasta imdai ban kemen pangui ikikam kibale abha jong kita ki kertong leni ki parti uai tiu kertong leni parti bonon ai du senpo ing jopi dan bo dia ngan ai du ni senpo ibi onam dan onwan ni ki tim jali jom onwan ni ki jing pendek ki jing pen kami namar tangi dei pan long kipat ba kibasta nang ni syakma. Kalau ada don bangi, the Voice of the People Party, kanyai hikai, kanyai pin sungotho, kanyai pin syampang, nang pada kata ke start ke jing syampang, bakalinti ke babai, ngelah panonra, ya ke jingkala, haga negeri ke bihit ke jing. Kom ki pai ba ki bihit. Mo. Ngenem klet, bangi don kam bangi tanggawe. Bakata ka dei, tangga sinshar ka khadar ka bakhoi. Kabala panonra, ya ke jingkala. Ngajuang lari ki pata ki kwa bani hadu kano kita ki bala sinshar ngi kila bom ka hok kajung ipat ba alat se ya ka Voice of the People Party pen sayu hadu katno mentangi syutet malu mala ngidang i tangya ka sernget ndai anda ka Voice of the People Party kan sinshar ya ka jela pen sayu hadu kane pleng kita kibakam bagi dengan sinshar jikala leksa kat syabapai namar kita tong ini yang ringkat
bangi ka Voice of the People Party. Panginay ketiga man ketiga diang. Bangan yo cimentoy menta no Arden lani naga Voice of the People Party. Ndai bangi dia don beta bangi dia sandur tmai. Ya ka lawai jogori baka judgment riu. Balarang yel jeng renti. Ngila peni ya ka jinga renti ka jinga teli ka jingi. Ngem don kam ban berngem ya kin nongwei hagari ka jingi kin puram hi yangi naga jinga teli ka jingi. Naga jinga bet ka jingi. Naga jinga renti ka jingi. Ko ki pai babe ko boleh shibone nam takani ka por kaba philai yangi hagani ka por kaba mata. Ngendang ya nakoi ka jaga sakoi ka jaga. Ngaron ka jinga ka scam. Balada mangi kum kin nongalam ngim syukor yu pai ba. Ublay lo dapat jawab lupa ya ka jinga renti ka jingi. O kat sabale lawan menen syum samlam men mi apoi syum sling ki pai ba ki syong ben sei tangi ki kandidat ki babyang o pai ba lo dapat rai banjit yo pra haka MDC election ban penjob yo pra haka MP election gani gani tangka jingtang ban peni ya ka jing syara ka jo pai ba ya ka Voice of the People Party handai ngano EP kam dai ban kot tang hau arfu sau handai ka dai ban penting hadu u arfu pra ka dai nem dai ne ngin bo thong ngin bo ya ka thong bau arfu pra ka Voice of the People Party kam sin shar ya ka jela ban hanta ka ri barok koi kan I ya ki tak jong ka jing kremen nata ki long din ki mandin ke ji ngem de ban ngap iki do ge ba pen so tho bagla banang le un pen ki ka ta reservation policy kan no e ka kam sarkar ndai la ka sarkar ka tre hok kala ban pen mi kam iki samla ki snem ki banan baimla tang nang ni ka pisa ka ba pulut pot ki kam sherman ki kam consultant baga jing pulut pot haga jing shna kita ki kamera ki minister naga snem shaga snem ngarang fila ring landang ban perun kam la ban le shibon ke kaban penmentoy iki pat ba nong shong shong ko bre shibon nam tang ni ka por ka jong pi menta ka toy ka benta bangin penrung iki khot nginum shu penrung kom to kat sa bangile ngida shemme ka jing menjur jong ki bawan shaga jingalang kanni philawan ngem ko ban shu penrung khot no kum ni oh yang ni don arkli ke form kawai ke form rong ping kawai ke form rong jerngam kamut balong kita ki primary ban sulong tang kit hot jong party bamla blesi ban yakit kam mia penrong yeldi ko primary member ka dor ka bangibo ngibo san phau tangka shisnam kitopat ki balong kit hot kino yakit kino yaba kila ban join kum ki kila ban pinyeso kum kita ki active member ngibo shispa san phau shisnam don bo nga Badan ni la sorem pi ngau shu pi spa san po shi snem e uduma kan no pidi stio upa mentoy oh to pi to ka biang dabu kham he ka ta dang biang pi plek ngau e pi tam ka ta tingin trengin bo shi spa san po kala biang teng isu snow ba karem re ken pat ya ka jing pelut ka bam don dor ma ni shoka perlo ayo soyong sitoyo to san spa dang lut pi baisha Judi klem kuat deh, mati kuat le tem chip so. Di klem kuat usan spa ludi. Tenmar sa kani ke si spa san po kadiban pentulon ni kikam kum ke parti kabangi persang ban penmi ya ke jingkesan nang ni nang tai dagalinti ke babet ban pentulon ni kikam jaga parti. Te hagane ke por. Shwa bangin sedang ni ke jing perung dukot. Ngan hapan shim ya ke jing menjur jo pi pa kibawan sengani ke jingala. Laya pi menjur ba pin rung pin pineso no yaladi sanga party hadin ba ples ko ye kajing penchai hadin ba pletip ye ka nongrim hadin ba pletip ye ka ta kajing I jingai ka thong ka jungi bat ka ei ka bangin ya nang ni sakpat pin ha pan pini ye kajing menjur what's going on hapan pin stomi pi all the best what's going on hapan pin stomi pi lada pi ki bawan sanga ni ka jingalang ki rai ban pineso yaladi bat ka party what's no pair lek pai si yang bagakti rum lele toywan no lang sini sepo all the best oh kita kemudian setai kini wan lang sini namar nginaban peni ya jing menjur kiba ko aban pineso kiba rai ban pineso baka Voice of the People Party kinnam tieng ya gakti menta lek pai si yang bagakti rum lele tang bangladesh ban pineso eledi baka Voice of the People Party kiba yang sesurok kiba don jumut ban pineso ngin herlang ni ngin da peni aga dak kashin bangla rai menta ban pineso ro eledi baka Voice of the People Party wan shene shakmat bat
Nga kerpat ngini jenglang ang neparo. Kung ngini jenglang kipada ng neparo. Kung katak. Bagi pa jang na soyong constituency. Kila shim ya karay. Ha kani kasngi kabamenta. Kakatsaw tarik. Kajong ujiliw. Arjar arpulay. Ngilelek siya kajingalang. Balapelong. The voice of the People Party. Pada diyan bagi laya snow. Ya kajing pensyai. Ngila shim ya karay. Panpiniso. Tang jini kepada nampok madan on shim bagindai kit khot. Lani kepada shim ya karay. Kepada shim surok waskoi. Ngin shim bapilong tang kinongan pekai. Yang ada kajingalang kajingi. Selada pilarai. Panpiniso hier. Sini semadat yang dan bentalen. Andrei lada piong i nasurok yang nampak lah ban pedang bapinlong kita kinong kersan lani kiban pinyeso yang di the voice of the People Party. To kata kita don kiban yang ngin ala. To yang ala. Nayang nasurok yang dan bentalang akan kemarin bahkan sa kenal. Baga jingon ke jingi kandai tamangiwan ban snap hayu barden. Ukran balik rakana sewai pat. Andai ngiwan lamar ngisrang. Ban beni ya kata kajing terang ke jingi. Kono bengi dia benta baga voice of the People Party. Tong ngentang up kita ngiwan. Wat kita ikut bersang setero. Lara pidan jimut wan sini semaran ngenap. Kloy. Wan sini semaran. Kita baru kemudian jumut hiar seni semaran. Kloy. Ngetho namar ngalas kau naladi shimet paling apiniso but the voice of the People Party. Kay kathang kajungi kalong ban penyo agilong din mandin kajungi agalawi kabasngai. Tenamar katakarau ngin ap ka bagidang don kibahiar sengani ka jaka khnang bangini shimben talang. Kum kata kajing penpau bangi lawanang ni ngi menjur bangin rung sya ka party ka voice of the People Party bat bangin long kita kin nongetrei ke ba shirham lahai por bai jingla ai jungi te tong i kirang ya jeng hiar kita inap compensate Kepala dia belak kaki cari. Tong inap segitu. Sendoling herlang semaran. Mau apa? Toh, atai layar poi mo. Tegni kapur. Kum kadak jong ke jingmenjur. Bagi paiba kibawan segini ke jinglang dagoi ke jingmut ke jemperkat. Ila rai rangba banadu menta ke ski ke khatsau trik jong jileu arjal aflai ngala rai ban pinyaso yale di hadin mengalai snow ke jing pensyai ne ki nolam juga party. Patum kadak jong ke jingmenjur. In rai ke kti ke jingi ma in peni bengiwanang ni bat ni lamenjur bangin pinyaso yale di but the voice of the People Party. But nado menta hingin long kit khot ke shirham kiban ye kershan tenge hado pengendala banwan ra ya jingkala hagan negeri kabe je kaji tengini simmata ban pertalang ya ka syap jong ka party hagan negeri por laisen laiwa ha pra pertai ha pra kublai shibon kublai shi hajarngo